jong nga dei Superstar Tynsong. Te nga ne nga mei nga dei nga Betsitha Tynsong. Betsitha. Betsitha. Betsitha Tynsong. Tynsong. Te ïa don i Samud Spara. Sah phi na? Sah i ha Langkyrdem. Sah phi Langkyrdem? Ha Langkyrdem. Te nga long u shynrang marwei phi. Sah hi. Marwei hi mo shynrang? Marwei hi shynrang, saw ngut kynthei. Para kro. Leit skul kiti, leit klas kiti. Leit skul don, leit klas don. Te marwei shu la shuh phi. Marwei hi ka mut ka mai phi marwei hi ha ïing. Kata long shu la shuh ban sumar, ïalam sumar ïa kane. Long kumno i mei to ïa thied nang ha? Kumno jia i mei phi? Shitom phi la slem phi. La shitom la slem i mei phi. Te long, kawei ka liang kwah phi, boi jingsumar. I mei phi kwah jingsumar phi dik dik. Te jinglong duk. Jinglong duk te mo. Ïa pisa non sio. Ong bro Tynsong bro spah hynrei. Bro spah, bro spah. Ki ba duk. Duk. Te long don ba ïarap, don long sne phi. Long kyrpad ki na phi, ki ba ma. Shu don ki sne. Tam ïa ba duk, ba rang le te. Ba rit, ba rang le te. Don ki sne phi. Te ba ïarap phi. Ba la sne nem phi. Mynta nga mei jong nga. Ni pynhun ni pli ba kwah ïa phi dik dik. Poi ta sha jingsumar. Mo. Hynrei katba ïa pat. Nga lei marwei knet. Lah phi shano hi mo. Lah shano kamai. Biang ha ïing ha sem ne. Sab sah boi phi nen mo marwei hi u shynrang. So ki ba ding rit suda. Dang rit suda. Te long shen jingeh te nga marwei. I mei phi marai kumno la slem long dap sner i marai kumno. Ka jingshitom mei te mynshuwa long dei na kane ka sner. Dei ka sner. Long shitom ka sner long mong hi spah. Te man na dei na te shim dawai. La sumar la jinglut la kop kata ler long ba shu. Ba shu lut hi na met. Ïa sniang hi ki. Ba ïeng ba sem. Te mynta ba ki ba ïeng ba sem ro ki kynta. I la la ka jong ka kam ma. La la ka jong ka kam ki ba shu ïarem. Dei shu ïarem. Ki ba shu ïa thoh dieng ki ba shu. Long don phi la la ka kam kata. Dei. Ba long dei ki ba treikam sorkar. Ngi ba shu ïa trei kam barit bariai. Kaba dei ba. Ba lai na phi u phi. Ba long ba hikai skul long dei. Long ai la ler ba shu ba la mistri. Oh, ba la mistri phi. Te la sngewthuh ma. Tang jingmih i ba la mistri. Te phi nga dor. Barit te ma. Nang lei re. Nga dor barit. Ba ai ai u het. Dei, dei, dei. Te kumba long shu ji phi mei nan ngan da bam da ding i rung ka bam. Long ka kniet kniet rung. Ka kniet rung. Nda rung shibun te rung shuh or phi. Rung shuh shibun ma. Sdang i ud kumno mynshuwa na ka tang na sner ma. Tang na ka sner. Na sner wei ma. Na ka sner shu kawei ka liang long duna snam ri. Duna snam yo. Duna snam i shu ba kawei ka liang da la ai snam. Te don ka jingthut i shapor. Jing. Mi ki na phi. Jing ji rit shai mei phi te i rit shai i rai khoh shai mei phi te. Ba la shu thik pang phi la. La slem ma. Phi la. Bun sngi bun snem. La bun snem te ma. Te kyrmen ba hi pat ma ba ki paidbah ïarap lem ni kong ma. Te wi na ka seng ro ngu lah ïarap. Hynrei baroh shi katta hi long ba pynlait video da ki paidbah ba ïarap phi. Te kaei ba lah in tian leh long da bieit ni kong sha civil. Da bieit da kali phi. Te kata ba lah in leh. Te ngi skhem pat ba ki paidbah ïarap ïa ka pisa phi. Mar tia da thiah phi te tem kam pisa phi kita kane ma. Bi dawai da shin bi test na ma. Te kyrmen ba ki paidbah ïarap lem ïa na kata. Te shong pynkut ïa na video, peit phi ma, kane khyndiat na ba dei ni kong ma. Phin da sumar noh shatei. Shait beit phi ma. U Blei un ryngkat ïa phi ma. U dei un dei jingkyrmen phi ma. Dei jingkyrpad na i paidbah ïa ïarap lem ïa na phi ïa sngewthuh lem ïa. Ong kyrpad paidbah. Ïarap lem na nga khnang mo ïoh yn sumar. Ïarap lem. To ïarap beit kine phi ma. U Blei un ryngkat beit phi. Ka jingmarai ba long nan ba U Blei dang jibit dang jikop u shait beit phi ma. Te ïa kyrmen ïa ba ma. Te na phi rai khublei ma ba. Te ngeit ba kata jing kane ka jingkwah i mei phi ma urlong ka ma lyngba ka jingïarap jong ki paidbah ma. Ïa ri te shu da bieit i hynrei ka pisa te ïa thiah beit na phi. Dei hi i paidbah ki ba ai phi. Te ka pisa kaba ïoh ba lum i pyllait ha video. Te ji ba ïoh shi tyngka ruh pyllait shi tyngka, lada ïoh ar tyngka ruh pyllait ar tyngka. Kata. Shim kut ïa video na ka liang ma nga kum u chairman jong ka Wih Rongming Foundation. Bad ka jingkyrpad na phi ki paidbah ba ïarap lem phi na ngine i longkmie mo ba la shitom jur. Namar kumba ïathuh to khian ma ngi long dei tang ma u ba bylla. Te bylla mistri mo te ka jingmih barit. Te bong pynbiang na ka dei jingsumar mo. Hangne ha hospital ha civil la ïa bih India. Te ka dei ka jingeh kaba khraw bha namar tang ma u. Te hynrei ngeit nga da ka jingsngewsih lang ma phi baroh. Kyrmen ba ka jingeh jong ka ïing jong ine i kong yn kham duna khyndiat mo, kham sting ka. Te sha pynkut ai khublei na phi baroh. Te U Blei un kyrkhu na phi baroh. Kumjuh khublei, khublei shibun.